Itu dan mak comment section ngasih nomor hak news channel banget raya. Ngasih pergi comment section juga berema. Yang na ini ba film derha ba Kiki Garod. Lah benda Itu kata kamu tu ba. Mata dan lah kerja ke frame. Sampai movie perlu. Ya hab nam ya hab. Tah. Right. Tah. Biar sobat IP ha ke episode 6 trong ka Q&A. Hindi episode 6. Lapo episode 9. Ako pa. Sedang. 3, 2, 1. Ngadon hang ni ba way ni ki director ba pawnam jong ne jala. Director ba khamdan sapru la manong ka di ba Kiki Garod. Ngadon chpotli ki jingkli ba pi ba Kiki. Number 1 question kalong lada pi hab jet. Nakini ki film ki ba pila adap sna dai. Ke ai ka favorite ke jong pi na preng jong kita ki film. Ka film ka ba ngasong tenat bah ban trei ka kadai ka film ka ba dang sudah pelaj hi kadai ka daw ngi sung tenat ha kata ka dur ba ka genre jong gani ka film ru ngi persyang bai ban wan ra kata ka vintage look nang ta wat ha ka kompong ru ngi persyang hi kat bala And plus ngapai ka film ka dama. Ki bona ki VFX. Bona ki kadai ka first film ba use VFX na. Kata ru kadai ka wei bangi tenat ban trei ni kam nomor ba ki la include lang bat ki VFX tela khen try saupo san % ga VFX la include in the film Kitu ki kali ados kanu teli ki badai sisa ki kawai ka kali badai sisa tangga wei ki kali badai sha ga so kitu ki wei fi shoot at kitu ki wei pada bon bangi shoot at ngi shoot ha po hall hadin pada ngi wan ra sabar tedan ka wei ka bantaru bangi shoot ha ka ambassador pada ngi convert nak ambassador kano si bat kano banai ke sempor ban le tagi ki VFX hak film ka ya ka VFX ngi plot power la kum no lai na sau banai telada ngi dei ba hable pada na bas dang pakut te thai la pois na mi ka film yu ka baram dor taman produce bat ka bal sempor tham film borsing ka ba ngi la ya sedang hi menta kendiat namar bahan ni ka film kadang bun susu ka VFX tinggi persyang susu ban ra ba phi ginong pe ru film itu susu de VFX namar ba ka don ru kapat bangi penrung ka ba pthei kali ka don kapat bangi penrung ru ba u aktor u lek kini ki skydiving ba u hab na sun sport impati bhadukan no kan wandur nang bangi super syang kat balak bantun wandur kita berkelami kena ke HM kaji perkhat ngare kalau ba pis naga film cinema khasi film kiale banyu ke cinema hall la pata deh tang ba kadang sa tang si sa tang la maybe da platform HM kala ban alternate ka ngi kum nong sna film ngi don bok bangi yo ya kene ka apps mo di halo megalia namar ba ka ni ka apps ka yarap shibon namar ba kuman syong bakal adon ni kata ka budget bahkan siu ya subu pi dai nong sna film subu mta kala sim ka film jong pi subu sanlak subu sim te kala siu ya katu sanlak kin pendet bai sisnam kin siu pi manu banai te kala yarap sibon kam tam menta tu kala pilas tu bai oman banai ngaru komputer sarkar lalong bayo tulap sarkar lalong kum bayo bai but kai baki ai long kabiang kat kum gaji keren ka pila kana teli pila bo ha cha menta ka jongi dang bu tangga dawi kino bampat dapat sapet ya kan dawo titi ngasapet ki comment jong ki bro ki siong te bali film tab ki film ha YouTube in episode wise ong ka YouTube ro ka ai ka mi ka don ka jimi ma tabat ada ken ka YouTube ka dei betang content creator bala ban pelai ya music video short film tanggup tai dong like a whole film so benut whole film ka long so benut hi ma la sempor la sempor de hadin pada la pelut kisngi por hadin pelai episode gum to long kata ada jing semua jangan kata and plus cuba dari batab full ru ka revenue kami ha kam ya bre cuba ngim tip bre ba YouTube kan ai kan no cuba lada bun nong page la biang hi la duna nong page te kemut laku di lada pi don ya kano ka talent na kasna film deh cuba lada pi la banyo ada kawe ka talent ka ba kano ka kam kentre ke ai thai pinje cuma bangan boy se kan ka kam sna film ngasih istana ha ban kai football but draw ban drawing gitu telong ka bang kham sim kya phade football hi tu sport din pada la sedang lek pule la sedang lek kelas kum to la sedang target be ha ka pule kot
Pi Lapoi kelat no iya football ru. pi pendap maskom. Mas kom ngang klem pendap dah. Long ngal alej hi steng. Okay. Adin pada ngasmu kum ba kam myo arate ketuka ka banga mut namar badang sang ngamut ban long ngalej hang tu ngamut da kumai adin pada ngalap pada baka. Kalong dah kumai. Kam ya ha bre ke ka banga. Lang ko balang ama. Ngang awlet pulih maskom. Tak jengmut ba ngan yo training ni kamera. Yo training na mentak interview kini kita. Dang la alet ban pulih maskom ma pulih guarti. Ha. Ka fokus ke debe journalism. Ha ka phe. Radio ni police pangka history of radio kena apa itu. Ha gade ke ju. Pulih asinan. Hasian tenis. Okay. Taba swaban lej keturu long ala. Tre lupa la don lupa hi. Ya kita fimi dah background. La don sap namari paru miswa deba. Ju shuri bahasa shoot wedding apa benda. Legend. Kalau judan yang kapor apa bidang shoot dai. Ya kana ka film lan ya ka music video. Te kam ya hap ta ka script lan pen mi. Ka judan yang kapor ba pi hap ban hang tu he on the spot ban shoot. Pen mi no de ideas. Bon scene hi long ka don be hi kapor bangi change ke. Ha tambah ladang i change ro long ka de ban ya hap ba gen ban ka e bangi la mut. Ka change ka ki dialogue na ka storyboarding. Ka ki dialogue hi. Ha ki dialogue hi. Andre ka main story kan ne be kum bangi mut hi. Proses trong pi ban chana film pi tho ai ka script pi le ka storyboarding na kita ngi don la ka jong ka story ngi don la ka jong ban la e ki storyboarding don la ka jong ngate na de betang direction edit haga film ka ba ngi shoot bon ngi tre lang bat artist bat ngi long bet ka ju ba mi idea ang tu la ai tingi shim bat ki artist ro mat ki I bangi long gumta long ki slot bet te banwan u kasi director way na ki bat betam ga nyakan ne matna man sanga se pe ha film jom ba pradip hi okay ha film jom ba pradip tu portib ahrajar pho kita hi gitu hi akma ani ngala pe ani long ngapa GE de film long tu ka quality la itna demo p gitu demo p nga ba nga kmau de ga tu bat ka have gitu gitu ki ba mi ki long ki bisu ak YouTube short film sai gundo then maybe ngong try as a director of scout kan menta cubu menta de gi ba arpho arsan snem gi actress actor ban hap syo kaparu mi daira shalok rumpat ya daira artis ru da duanong si actress ru long haga story ke bangi don long dang I long kena ge re la abon hi pe kumba gi syu ang ma actor madras long ba itemen tamba de pipet pada ka kom penwandur jong tu actor ya ka ai kapat ba usyem ni gi dialog long ka kaya hap long kaya hap ga look joku kan tibum ta da keren pada badang re dia tu dialog kam song kya ta long kum ta not in character kam song kya is it ba Hollywood na Bollywood mix hi but Hollywood Bollywood Tollywood ana mar ba ngapet ka ki film jam PM ki kam long Bollywood style ha bon gitu hi namar ba ka pair ladang ibut tan long ka ngisna kata ka story baladang ngisna kumpareng tharam dan ba pet thai kum tata ki story ru long hi habia bet kat kum ngidang dai nong India kadang don ki brio balong relate ke relate long ki brio sini ki pe film ru ki de ki lada ki pe film em ki de ban la ban relate ba yala de kebadan hai yang sam jong ki hanta kin sastana ban pet teta pipe ye ki film Bollywood pada long ki asrem da kawat ka jingim jinglong and film jong PM ngabas nomor balik ki don bi item song dai nomor ba kumba ki suang ba ngi sini dai ki bru ki ba sungtnat ba ya jing tem jing pot jing rai ma telong ndera bong pada don kam than kata ka jing rai film ndai tang ban pensiong shit ya ka film ten ki item song pading ipundung de tang bang ai masalah ke ai mulu ai masalah ka story jong ane ka film ro ka de bech phang himman bat para pakia shrut okay uni himman ule da gawe ra kam uni para ule da gawe ra kam uni para uat bech manu bale ne ka kam suka kelan mentang empat la ban batai ping sa batai be ndala dep shoot barok khat tamba kalong kum ta long kia wat ya kawai ka point mano bale ya ko to mano bale sniu ya kata te na kaleng jonga ku ngadon kawai ka jing kepat na phi ba
dangyai kersan ini ki nong sina film nomor ba daga bangi i ka tu gajing kersan jong phe ngi ru ngi yo kata ka mensiem bangi dang sina ki film gi ba itanat shu ngi kwa shu ban ra kham si jurong shu ya kene ka khasi film industry te khmil ti ba ya kene ka film por sing ru thrai phin sa ya itanat hi pad ya kene ka film ngi persang baik ban perlaj baik la sim snam pad ki banai ki terik padeng insa ajing tip pade tang ya kersan ko bless you. Begitu ide sepotli ki jingkeli bai pa Kiki Garod bila ban yo ya ka insight namenta ki film ki ban sami ha ki ki sistem di ban sawan naka Kiki Garod production.